Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka Jingeh. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Shillong ka court admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki niki number. Nongñiah jong Nongpoh Region Auto Owners and Drivers Association haga khat sautari ujemang arajar arpusan kila lek bania kendu yau MP ke Shillong Lok Sabha constituency u Dr. Ricky AJ Singkon haga yengsa jong u hanongsder bat IT ru daga dorkas kabaya dei bat kibabun ki mat ki jura badon kam jong Nongñiah kali auto rickshaw hasor Nongpoh haga jinglek ya kendu yau Dr. Singkon lalam kmat dau president u ba banasar lengdo nonglai. Hagne kapor ngidan hangne kum si parlok kinong kit kam hapo jong ka NRAO anti nagliang jong ka station ni wan ban bu ya ka memorandum ban ya kendu ya Dr. Ricky AJ Singkon haga next step hapo jong kane ka ying sa i hangne te nagliang jong i ka station ngidan sipun ki kam ki ba ki ko aban yo jirap na unta bangila ban pentelun ki kam jong ka station hagri ban upaj bahi om ditang na unta ka jongi te nagliang jong i Dr. Ricky AJ Singkon ila pon pau but yong ru ba inum kular ba in ay la shay la na la si Henry naglang jungi ka asesyon isubo ya giting kerman ba kane giting wani tulu jungi haga next step kan urlong chisen kasi.